Barok mentah nak Don Bosco Media Network buat mentah gidan ya Father Patrick Warjeri buat Father Barnes Mauri. Hakan yang segi mentah program Jingpynshai ni Don berkerana kenika Jingpyntyrai ya kan yang KHRISTAN hari KHASI JAINTIA. Father HALOR kenika JINGNGEIT missionary hanya apa hari KHASI JAINTIA juni ni shibun ki wan rai ke Jingpyr HALOR ka rukom perkhat perdan haga rukom ka jingkih ka boleh buti karyam ka bet lu kala compare but yudi but kibon ki Jingpyr di HALOR ki dipidan ye Father Mukran Natharai ni kong siabe nitiba kabalang ni ka JINGNGEIT KHRISTAN ka position ni rengkar bat ki paring mo ki wan sini ki paring ni kidai kita ki kolonis ki wan ban buhai sini ban hiar thma sini ban kam jaka sini mo ki wan sini kum kita ki nong hiar thma te ki wan ban sansyar ka India jungi te kito ki por kito ki snam ki por jong ka colonization bagi ka jing like penyar hima mo ki jong ki paring na po Europe keleng data po India le ki le Africa ki le South America kunta ter te hago to por kadan borbor ka jing ne jing songthu bakla bring ki ne ki no Europe namar ba kilong di ba don bor kilong di no sansyar jong perthei keleng ka jaka kumta gidan ka to ga JINGNGEIT ba ka culture jong ki ga ka culture ka ba janai tam no kumta ka shaba ki lai kira amtang ye ga JINGNGEIT ni kira ang ka culture ba ki ban bor ki bri ban bod ye ka culture jong ki ma te ki paring bon chane ki ban bor ki bri jing ban kala paring lang mo ban yariam ko mi paring ban keren paring ba kumta ter ba ting ban kala ka kerteng ro ki jajro te sipori Amerika Selatan Amerika pada riti bah kuno ki Spaniard ki lai ki Portugis ki lai wat ki wan rai culture jong ki rap ding ki brio to te pada Jingpynshai ro gato te ni shukab nong ba
kejingwan juga ni ki kolonis ki di bawan ban shong shnong ni ban kam jeka ki di jeka jungi shani ki wan rai ta jingne nama ki wan ka ki missionary ru o ki don keto jing angno ban priang ke kubor juga gospel ma te ki wan ane ya juga por per gidon keto jing bakla jongki ba ki wan ra alang bor ke culture ki wan rai ke jingne ko ke gospel ka culture jongki ba ki pen bor ki bri ban bod itu culture te kata ke deka jing bakla jongki missionary hak tu ki por menshwa lesi kabalang Katolik nimdai asno kata-kata Andrei naba puli kebalang kini di balang Presbyterian ki balang Protestan siamba ki missionary ki penbor ki beriban ban kelalong paring mo bande ko ki kawai ka jing kata de jing bakla ki ba ketu ka penlong ru yang ngi mata khamtam ki bomdan akan yang Kristen ban kentho ba ki kanem Kristen gawan ban penkelai ke culture jingi ban pendiam kumta ter Andrei ngangai ba ka jingwan rai ke gospel kadi ke jing angno jing missionary to por mon rai ke jing sha jing gospel par bor ke jing bahag lawan ra an update jingi dala nimlai ke dia kata nimla ban len mo ke jing nang start kadi ke we jing ke jingwan ra ke ba gong san tam jing ki missionary shari KHASI JAINTIA jingi dala ke jing start kan one lengba ki missionary ngatrai bon update jingi injin dadang sa ke jing be mo tega ngide ban songo ino takata umjoro ke jing ko jing kia ke hospital ki dispensary bagi missionary ki wan ra sini kalau ke jing no asnya ke bakraba ya ka je video jingi nalo kita bor ki le ki don bor ki jing bha ki khambor mane kita ki jing duna ne ke jing duna ka to ne kata ki mla ban dan ma ka to ka por ka ba wi pi ka de ka por jeng ka colonization por goi ka prothei kini ki na por Europe ki le colonize mo ki le health ma ki le kini ya ke jaka jeng kibri ki isen shar ke jaka jeng kibai pat kade ke jinglong juga por mo imla ban kenno ki na to por kade ka kari Europe kadang long ke dan bor tam ko perti bro ko wei ki Spain kari Portugal kari England ko ta kelek te katon ke jing soto ko klaba kat sebe kilek lesi ki ka kade jing tu juki kalong ba ka culture jing kade bo bahatam ma kade ki labang civilized ba ye nujar ki wi jai long kham long civilized ma ki te ki tharai ki we ki bre basa ki we jaka jo pertai ki dam ki jing dum te ki kwa ban ra rangkat baka gospel rangkat baka jing sha jong ka culture jong ki dei kata ko pen long ki ru ban pen rem ki culture jong ki we ban pen rung da culture jong ki jaka ba ki lai te kata ngai ka di mata bang so tu sha ba ki jing bakla mo ka jing bakla mo ka no ka culture galong ka ba amdan manu bala banong ta ke pertai mata ngimlo ci banong kita banong ka culture jeng kham ba je culture jeng pi bar khoi ki culture ki long ka jo ki don ka jong jing ba ki don ka jong jing duna ene ngimla banong ka culture jeng ta galong ba kham ba ka culture jeng na galong ba kham duna ta ter kam la se banong ta mo mentang so tu kita deine ka daw ba ka barang mentaro ka kentu ka so tu e jing bakla hadien ka to period of colonization mo ka kisnam ka kandai spasan puru saposan puru repodian keto ni sedang ban kiri sedang ban independence hatin ka balang ru sedang ban sentuh itu ke jimbakla pat ke sedang ban keren sipang ke JINGPYNTYNRAI ke JINGNGEIT ni sedang ban pensyur ya ka culture jing kibri bakan room ka JINGNGEIT jungi bakan room ka jinglai nyam jing bunta ter kita ke de se tang ka jingjak bagi ke history oh gerege ko ba un fa ban es mo ha berpecah po Latin America kiwan ki Spaniards kiwan hatu ko por nomor ba nikong ba kiong ba ka Latin America kabun ka kesiar kiwan nomor ba ki ba kabun ka kesiar na ta ke sewan kiwan chatu ba sa kawai ba ki perkhat ba ki briu jong ka tu gajaka ki de ki riu khlau ba sa balai pa kolong ba ki briu ki badum ki basyong ang kajingdum. Nakataw kumuong pada bandes mo ba ki wan kini ki na po Spain na po Latin America si ki wan ki Spaniards ba ki Portuguese. But maki nakiawan sa tu dakila kini elu ya kaspa ka hajar jung kitu ki brio ya ka jaga ka puta jung kitu ki brio maki ki long try hakatu jaga khnang ba kin long try ki pelai ki baro khoi na ba ki di ki brio ki badum ki di ki brio klau ki on kini ki de ki replan ngi dem penshai ki penshai kumno ki bu ye ki baken long ki
bakin don kanyam Kristan te bon ki bangai ki Shapanyap inchati po Latin America bon ki ni ki Jait Benrio ki bela Shapanyap bakin don show adu bentaro bar ki habaki wanra mo fada banes ki wanra ru ka kawai ke ba sosi atu polo ki wanra yu ka ktien la jong ki wanra ka ktien la jong kim kenya ka ktien jong ki tu ki bri ko don hang tu be te como oi fada ke voice fada banes mo shenero ki wanra ka ktien pareng ading ki wanra ka riem ka bai pareng ki wanra chathi ru ka jo ki wanra ka ktien jong ki wanram ka riem ka bai ki jong ki bad kalong no ba hoi ka hajaka bikin wanra ban itnat ban penitnat ya ka karyam ka bait ya ka imlang salang yung gitu gibriu ki wan ki pendo ya ki bat maki ki samban iben ya ka jongka ka ya karyam ka bait ya ka ktin ka thli baradu menta balai ka Latin America ki kira Spanish namar ki adu ka ktin la jong don ka tu ka ki kentoj ki kiri ha ki baper ki dam don ma Bolivia ki dang ya kren ka ktin ka Quechua ki dang kren ka ktin Aymara hapo Peru ki dang kren ka ktin Quechua adin hapo Venezuela tingam ki tu kim don show ndai po Peru bar hapo Bolivia ki kren ka ktin Quechua Aymara bar hapo Paraguay ki kren Guarani ka ktin joki baki de ki nang tu tama don ki kentoj baki klem la ban pendu ka ktin joki Hendrai po kumbah po Argentina pa kila pendulu brohon. Kidang don katu kene ki kentot kiba maki kidon mereka kanyam Kristan kampat po shido shoki. Hendrai maki pa kidang yabat ya ka riti ka dostur jonki. Te abang ngipai kumbah ngi pada banes ngipai hoi ki bon ki jing duna. Hendrai bon ru ki jing ka jing wanra jonki ka wanra ya ka puli ka puti ka punra ka wanra ru ya jingnang ka jing star ha ki brio brohoi pa kidang ban perkat ru ban pek kumno ban ngidei ban ya don rengkat ban kiwei ban kipara brio haka perthai kena mangindum sadien haka jing moji perkat ka jungi haka puli ka puti ka jungi ban ha ka nangka star ka jungi ngidei ban ya chakman hendai ka bas susi ka lomba hoi ngilap kidon ka jing pendo ya kariti ka dustur ka bang eu ba ong padan mo di gatur ka basusi namar mentah wala ngadon po Latin America basusi ba ki bon ki brio ki menang show ka ktin la jo ki menang baro ki ki Spanish hapo Brazil baro ki de ki Portuguese ki kren Portuguese baro khoi ndai hapo Amazon pa ki kren ki ktin la jo namar kimpat yo ban rung shato ki Amazon ka de ka ka pa he ba ba ki bon ba ki brio ki dang long ki nong try hantu ki long try hantu te ki kimpat yo ban rung te ki anu ka ktin la jo ndai hapo ni Paraguay pa maki ki kimpat yo ban rumha te menta ka Guarani ga dang de ka ktin joki ya ta ki pen hoi le da yu I ka ni ga jinglong jo penim kristan ka wan ra chi sha ya ka ni jingkela ka de jingkela ka ba mangingi dei ban shim ya ka jingkela ndre ngim dei ban pen bor pa dia ya ke ka ba maki gi ya mo de ke hoi namar ka kariti ka dustur ka jungi ka long kariti ka dustur ka ba khor ka ba kong samtam hoi menta bang la ya ni ka su thu mo Ndri tingte mangi ipat mangi hangni ngi lasdang bandu no namar bangi lalong Kristan ngi pendu no e kariti ka dustur jungi ngi lalong Kristan ngi pendu no ka ktin ka thli ka jungi ngi lalong Kristan ngi pendu no e karam ka baik ka jungi man namar ngimle min pendu no e kitu bro khoi bar ka jing pendu ya kini bro khoi kasdang ru nangi gimde bat kunno tai ka balang ndai kasdang nangi namar ka jing perkhat ka jungi namar ngi saman perkhat ba mantap ngila nang ngila start ngila dei ban long kum ai imdei ngila nang ngila start idei ban penjana shu ya kani kariti ka dustur ka jungi ya ka ktin ka thli ka jungi ya kemla ka salam ka jungi imdei ban penbod ikiwe ndai bangi pat khasi tharangi long hi kwa ban penbod mo namar balai ngi kwa ban long kum maki ngindum la ban long kum maki Nimla banlo ko maki lanu ru ya namar blai ni don la ka jon kariti ka dustur ka imlang ka salang ka rukom khen ka rukom dia ka bangi khen kor ni khen kha ki ba ki we kim don ni ka tu nim ko nimla hoi ilanang ilasta ka don ka jing bakla ndai ka ni ka jing nang ka jing start kam dei ban pen long yang ni ka ba isi ya la di ba isi ka jag mriu na ka ta daw gi sayo ka jing ka tho ba ki kristan ki isi ya kariti ka dustur la jon ki kristan ki isi ya ka ktin ka thli la jong ki kristan ki isi te manu ba ni pin isi dala de mo
Di pada gin crunch pang kani ka mo kani ka pang pedeng jong kani KHRISTAN halor ka jingknya mas. Di plan na Jingpynshai halor kata pada. Jingknya mas kering nam ta jingi Catholic ma gidan kato ke jingknya mas ko bede ka pedeng jong ka niam jingai niam jingi ma. Natrai kata gede ka kanu kanyam kadang ni jingknya ma kan ka jingknya kam de kanyam ma kanu ke jingknya kanim khasi kadang ke jingknya kanim hendur gidan ke jingknya war khoi gidan ke jingknya kanu ka niam ko baklam jingknya ka kanu ka niam ko badam ko bakura ma gidan kam ke jingknya gamut gidan kamu ke jingknya gamut ka jing terwai itu langkenya show blai unlong nang yasai na gabanta jingi khamadu blai buru no wangi imla ban ikran ru blai direct mo tingdan kami kita ki mediators kita ki nang mi khamat jungi ki ban yasai ka khamat jung blai kuma ki khasi jungi kinge go tu rang yer khat mo ki kinya yo siar tu siar long ta mo yasai ding blai buru te mangi ki KHRISTAN Catholic pat ngimdei mukembaga shiti buru ko ma ndei shu ki marat ngi ban kamban long ki no yasai ni don yo Yesus Kristus ko no blai lawan iban syayap na gumta jingi ban long lang kenya na gumta jingi te klempet kasnam jung jisu ka khamdon bor ban kasnam jiti marat te kama sebangi per long ka de tang kata ka jing kenya ka jing pen mentai ta ka jing kenya jung kris halo ka ding phana mo o syayap ban yasai na gumta jingi ya bangi wan je kamas ni yo mentai ka ta ka jing kenya jung kris ni pen mentai ta ka jing kenya jung kris ka nagar grau kamas ka de ka koridor ma kumbaga jing kenya kanu ka niam ka de ka koridor ma kunta ke jingknya mas unta jingir kalau berkodor. Pada ki ni mentama ki KHRISTAN bon sing KHRISTAN Catholic ru hajka bagi let mas let dan let ke jingknya mas bon si uji seng ti dan kata pila bon ai ke jingnya seng buat kan ke jingknya mas. Tu kalau ngajing suatu baklan ada yang jungi bangi suatu cisha ke Eucharist but ke jingnya seng. Mo bangim suatu bak andai daga kadai nak kadau bangim suatu bah kabu kajimut tu kini ki atli ki kentien. Habangim suatu tingi penon kami ka ba kanu ka ketien ki ba basuk mo. Tiada cisin bangi suatu ke jingnya mas. Balai syakamas bakoi. Habangalik syakamas bakoi ngalai le ayu. But habang alit jingya seng ale ayu. Banya seng kalong hakatin kasi banya seng kalong banya lumlang. Ndai bang alit pat sya ka mas bakot ngalit ban shim benta bat ban kenyaru. Hajinya seng ngam kenya. Hajinya seng Shillong tang banya ya sam ya ketien jo blai ban duai lang ban pirat lang hakum ka we kalong yen kalong sep. Ndai habang alit sya ka Eucharist bakot ngalit ban shim benta ngalit kenya bang alit shim bentaru ndai bang shu shong to bangan ngan shu don lang to ndai nga shim benta ha ka to kenya tingang nga turwaru ngadon ka jik turwa ba ka don ka jing kenya nakal yang junga kata kada habang ile chaki kharis bakoi yong kumni bangi ngaru ngalai rengkat habau padaru don hang tu ulendo don hang tu khmat keduan mau ulong tang nong pen menta ya ka to kenya ndai ba shim benta baro khoi mangi shim benta tu te haba menta ka ski ngalai chaka Eucharist bakoi ngalai nga ong to menta ka ski kani ka Eucharist bakoi kano ka jing kenya ka jonga bangan terwahau blai na ka benta kalong na benta ke baim na ka benta ke bayap na ka benta ka koi ka khia na ka benta ke bapang basitom te ngapit ka to kalong ka jing kenya ka jonga ka bangai Cisit mga tip kay kajingmut sisya ka ba kongsan jong ka Eucharist ba kajing aseng tengah salah pen ndai ka long kajing bam soto ki ya jana ya ka kentien kata kadang ngi shuburu ka ngalai ji aseng ngalai mas kalong ka jo ndai ngalai mas tengah ngalai mas ngalai shim bentar kawai jing soto bakla jingi ada bentar gidan kibri ki bang pada pulih mas mo dia ndai pulih mas mar katu kami nakadaw jagi pornsha swag batikan mo aga ba u lengjo pulih mas upai daga dia jagi beri mo kibri kimyo bentar jing nyam kishu shong to kishu yo bentar tang ka komunion te bentar hadin batikan bar kamlong syukum ta
itu ko por ngam nong padar puli mas mo ande mentang am dei ke jing puli mas ni le ke jing kenya mas mo abang yang padar kenya mas ni le nam ta ke jing kenya mas dei ke jing puli mas mo ni dei masuk tu kita ki kristan ki dei punan kam gitu ke kentian puli mas ada mentang kita ayu kita pada puli subha puli mas ngang puli mas ngale kenya mas ndai hatu ke jing kenya jonga ma piru pishim mentate takada masih om berbor teng ga lo ga jisoto ba tarai ba ma bangawan na chati na sisilam duriau ba pendon ka begitu ke yumo ba kibreu ki wan chati ki wanong pada sobha ban yu ban kibo kini ki bayak mo ki ai ke kerteng kumba ar phau lai phau tli ki kerteng om kani ka jik kinyamas menta kasi gede na menta ki bayak na menta ki bayim tela manga menta ngawan ban kinyamas hakani kasngi ngaken mau ya ibalaklad no kum imei ipa kibai ngasem tenga kani kamas jonga ngaturwa rengkat barulung do nak menta kitu kibalaklad no tementa gadang-gadon manu kibapang hakani ke kliman ngamde benong pra pulemas na menta kini kibapang ngahi ngalle yang tu benong menta kasngi kani kamas kebangan ngalle chimbenta ngalle chimbenta ba hakani ke por bau upadar uturwa ya ki ya kupu bakawan nganturwaru ikitu kinompang kinompang ha rengkat ba tu kajingturwa ba ngasa pelong kani kamas bakut nak benta kitu kinompang tengang ngaturwa ya katu kamas bakut rengkat ba uleng do nak benta kitu kibapang kiba sitom kayin kasenjunga tengam nisyo bang asule yang tu ngasu klikti ngapeng abha do badli kapor ba kapor komunyon dapor komunyon le pidang la de komunyon la biang berkhot ngalek ban sim benta ngalek ban lo ban don hang tu kenang markatu kamas kadai ka jingkinya ka jonga sisin mengatip bagade ke jingkinya ka jonga nganum long shuban only jese nganle nang benta ka jingkinya mas ngakwa ban sim benta ka ni kinya mas namar hang tu ngakwa ban bu ka ni jingpu jonga nak benta kumentara da kidon ki khoti ki balik puli shabar kiong padar soba puli mas se bagi ko jonga be in poisa jaga ni jingpuli bar be nayu padar nung puli ka tu kamas naman taban poisan nga de beli om to kani kamas bakul kalong nak benta ko jonga iban lek ban puli bat kenapa in poisu pasang ngipan ke jingker pa cung blei kani ke jingkinya kalong nak benta ban pan ke jingker pa cung nau blei nak benta ki ko jonga ki ban lek ban puli te kato pero hoy kalong ka jing sim benta kam de shu ka jing yaseng ngam le shu ban yaseng ngalek ban sim benta ngalek ban long ka jingkinya ba kato ka jingkinya kalong ka jonga kam de shu jong padar kam de shu jong ngam dum kam shu bangan bo gitu ke ki kerteng ki per benda mangalek benta aski to benta aski ngale ngakhiti am step mo shu ong no mo ngakhiti am step ngayo ka kubor ba idoni balaklat ibahiyen jonga dengan abhado banda de ubanayu bang salit ya mas ngorong benta aski bang yo so gumni nganle bangan puli ngan ai kani kayu bang yo so gede ka kubor nganle chilo to ngan chimbenta to kamas bakani kamas ngan turwana bantai tu balaklat te kamas hisiet mangalat turwana banta jongki katu kamas kade ke jonga upadar ulong tang u no pebenta ya katu dengan kasih benta mo kalau tek kumba sibo kum kanyam khasi mo kila penang tu jingkinya sibo lum sopai penang kiseng tu mo te gitu kiba di fada ni airport jong kanyam kristan jini catholic ni si iru ikani kar kom penan kami karyam gabet ngel tenrai jong ki khasi kam tama ki por kini ki mask pang untuk ko precision ye si don betu ki penyat ni gitu ki nuriam khasi halor betu ki don ye fada mo tu kalau tadi hadian dalam orang bahadian jong ka da Vatikan bahar kabalang ka lasutu ye jing koridor jong ka culture mo kata ka penlong ri kabalang taban ban kentu shishu ya ki jakal jong ka pertai mo ban pendrung ya ke culture ka jingngai ka jingngai juma kembau pup jan pol bala ma ada ka jingngai empan tenrai ke jingngai ya nginam la masutu ya ke jingngai jungi nginam la ban masutu janai nginam la ban im janai ka ke jingngai dein hawala pentenrai ba ke jingngai jingi kan khamdon jingmat na banta jungi mo ada ka jingngai ada ka gospel nila masutu gospel ha ka rukom khasi jungi mo kalau ke kam jana ke ni kam so thu ba kum ka nuksa
kum ka jingpan kelai ka tien mo sibu ni puli ka ya Bible pare ni lam so thu ong la ndai kan rum na po da mon je dei bang ni puli da ka tien la jong ka kata sibu ni no ka dei ka tien la jong mo te kunjuro ka jingnget jongi ka jingi kristan da ka rum ha po ka culture jongi kamut kata ka jingnget jongi ka kham don jingmot bagi kham la ban imre kata kham ba mo namal ka kelalang sibenta jongka culture jongi te kata ka dei ka wei te hang i bahadin jong ka batikan ba kabalang ka kham sim khia lo gani but ka mau ka ko wan sini ka kandai spa fra pendrio mo jong pelba ka mas ga jing tu khana jong permas bukan tu yaki nong yalam jong kabalang sini untuk pendan kami ka culture jongpi pendrung ka culture jongpi ga jing ka bahaga balang ka jing kristan no ga dei ka culture ga dei ko kotor na ga kibri waro ka culture ka dei ka ba ke ba don kam ka ba kotor tama ka jing im jing mo kum kibri wala dei dei ki nong India la ni ki nong America la ni ki no kino I don ka culture la jong ka culture ka bagi dei ba tingkai ki mo te kata ka dei ka jing kentu jong ba te man tai ngi law nong ka jing pentanrai ka jing ngai kala ya chaprang kamtam ka balang ka thilik jungi nam te bi kui balang ndai ka balang ka thilik jungi te ka jing pentanrai kala rum ba chaprang mo kala ya chaprang but pada singi bang kwai dol play idei iwe na ki tagi ban kong ban sedang ini ka kamo ban pendrung ka ya ka jingai kristan jingai ko ka culture jingi but pada singi la pendrung bon ki jing niam tanrai jing khasi kum kamai terut ka tangkur ta apa ka jing niam tan ka Catholic jingi mo te ka to ka dei ka lat ka kom ban pentanrai jingai kenapa ngin ka we ka kom ba ngin sngau thu ka gospel lengba ka culture jingi ba ka ba arpat ban penne pensai culture jingi ba wala da ngilong kristan bukan haru imdai ban pendu ka jingai imdai di ban penne pensai ka jingai na kata-kata ga ong ba u gedi ga don gedi ga na gospel ka ku Matthews mo kala nong ka basan ka de khot ka ba khanyo ba jisu ong watharai bangalawan ban pendo pendam no ya ka ain Moses ba ya ki jingi kai kinong nya tu lupa ngamwan ban pendo pendam yaki ndrai ban penbiang jana yaki na ya tu shisha hapi kad badang sa ka beneng ba ka khandau enong pendo wat iwe dagret jongka an tat enda la pendep baro de habau jisu wan mo udon haka niamju uklebong ba nga wan ka gidon ki roman hang tu apor ne ma uklebong to mentang nga wan menta ba gidon ki roman ngile no kum ki roman ule kum no ma penjanai uwan hang tu uwan ban penjanai ya ka niamju ya ka culture jong ki ju ma ulai yaki temple ulai yaki synagogue ulai banduai te hakapor ba mo udak kharas nem ka kemi jungu ka yalami usha ka temple namar ka de ka an jung kiju ba man ka pas kha maki ki de ben lech ka temple ban le ban duai baro khot ki ju ki de ban po ya po ka temple jung Jerusalem ban le ban ai ngo ban ai dem ban duai te na do ko bas dam hal por dala la de khau jisu hadin prasni ki le ya ki le pen kilip ayu jisu ka temple namar ki penbiang ya tu ka culture jongki bar ki penlong ru maki ki badai ki babat ya tu ka niam ko kom jongki ju u jisu klem pendo ya ka niam ju ndai u penjanai ya ka tu te ka niam kristan kan pendo ya ka ju ndai ka penjanai ndai de mangi ki ko ba ong men ko mo dei mangi menta bagi to menta shuong no ka ngashim ta ko nuksan kala bandai kala bamdai ru lada kadai ong kadai lada kabdai ong kabamdai lada kamdai ong kabamdai mo kanika gitar ka gitar kamdai ka jongi ki ong ka Spanish gitar mo ndai ya katungi pendon kam ang istunar ba kadui tara ka de jongi kamarinting ka de jongi kaksin ka dha ka de jongi kinakra ki de jongi paro khot itu nim pendon kam katang muri ka de jongi ngim pendon kam ngile rang be pendon kam gitu dei mangi ki bayu te mental la ngi pendon kam ya ka gitar ki drum gitu ki ayu mo teng so ayu ini so teng ila ayu ba nama mangi ila isi rupa ya ka jom te la na mangi kum kabalang kam kwa ubjisu kwa yangi ublei kwa yangi ban isi ya ka reti ka ru tur ko jongi
ukwa ban penjana ya gitu kata orang ni debet pendon kam ya gitu berokoi nak benda karyam ka bedru dan ngiriam ni beg iwan hakmat juga duan kedupan dan karyam ka beg kasi kanu ka jing ikun namar kadai ka jongi te kadai ka jongi kam dei te jongi we te kadai ka jongi te la mangi hapo ki jingruai ki jongi pendon kam ru ki sing ki dah kanu ka jing sutena namar ke da pipe ki jingput jingtem khasi ki don ki jing sutena ka jingmal long shisha haba ma filis na ki tu ki jingtem ka penyajan yang ibat ubriu ka penyajan yang ibat ki para briu ka penyajan yang ibat ublei mrei mangi mentapat ngile kum no obang ila star ila nang ila yo ka jing nang jing star banyo mentang ngile pen kam ka gitar ngile pen kam piano ngile pen kam ka violin ki tu kim dei ki jongi barohoi ki wan ra pareng ki dia kei bon nak pareng ni so kelo mo ni so bela long pareng no war hak ktir no mentang ngila pelong pareng bangin keren no nang ngila lerai ben keren kasi mentang apa ngikren kasi para mangi kasi ngikim keren kusyo kasi ngila lerai dia manu ba penja mendai ka balang apa penja mendai ka diam apa penja mangihin yung penja gitu brohoi naman ngila leran naman ngim ketcho bangilong kita ngim so sarong syo bangilong kita kikasi ngim atat do sakawairu bamenta bon bakim tip syo ya katenrai jong kariti ka dustur jongi ladang ngilek pai gitu kitenrai ngila berpenjana ya gitu kariti ki dustur bak kumbaon pada mo nadu kabatikan kubaar kalap yarap yang ni sisya bangin so tu janai bakatu ka sunong ka jongi teka ka kten jo boleh kalau ngajungi teka kinya ka kren kalau ngajungi ka ten ka put ka de ngajungi temen ala kisha khasi maki omo kisha khasi sha pas ka tu ka kamde ben o ka de tang jong ki khasi ho da ka de jong ki khasi de jongi ru nga de khasi te tengam le akin ban riam mo ada pipet ke jing riam ke jing sha khasi ka jing I shong kun shisha namar kadon ka ksiar kadon ka rupa kadon paro khoi gitu wada karyam ngimriam ko ki jan ki bajot ban ngiriam ki jingriam ki bakor tija tapedi ya kaspa ka pogo bangidon bakarong kata mo ki khasi ki kimne ki brio ki bapo ki brio ki bala ki badon ki baem namar untuk upaila ka ksiar ka rupa paro khoi ka thonggo jongki bakan thai bachinra ka jing kato ka de tu blame lo ai ni katte ka jing ruspa ndrei mangi penduk dalla de yala de kai kabde ka balang wat keno pa de ka balang de kata nginde ban keno ai ka balang de mangi ki pa penduk long muta ka balang sutu kita kada ba ni persyang penrung ini gini menta jing culture jing kembap yang ni chat pas ka roma ni penrung ni katu kalau kan ban burung lagi jing culture ban pensa ada jing culture kriam kasi kriam tenrai ka kumjur ka jing shat bangi penlong for using crowd untuk jing shat kasi dan ki jing diam kasi jing penlong kam ki tiartem jing kasi antara menta kelas dang ban ki pun sama jing kelas dang ban shim kia yegani mo da ka ba sang ban hikai ki komtem kasi tuitara tata ter ngagit ba kani kan ya chaprang mangi ba St. Anthony's College ki don ka music department ki ba Shillong ki kenal bang hikai yegini ki komtem kasi mo dengan try kini yarap ban mau exam lagi ni bagi deban I jela ke jomo te ke balang try kam pen do je kan ka pen Shillong baro ki para mengai ban I je ka ko sho jam kum kanuksa pada sing ka bidang im usai le yo bentar ke ni ka jing ke sha mun kram pamlang si usai le usai jingiru bang koi bar blemu usai le usai kusim se khot guru se le bentar ni ka sha mun kram pamlang kata ka pani bangim kenta je ko sho ni de khasi mo kan bang inang de khasi ka sho ni dan hok ban dan lagi jam ko sho ma la tharai pada ki weki ong ba o pilarong kestan film dai shu khasi ka de jing bakla ba da ka balong kestan ngim do da ki jing khasi ma kamot ngilanom tu gitu ki pareng saya tu ba na France balong kestan long shu French kata kam dei pediang dia kata Jerman balong kestan dei shu Jerman kam dei kam la ban ma dengi khasi na trai la de ki brio ki ong ba pilarong kestan film dan hok shi ban lihat kasi ban wai kasi ban keren kasi
ande ke jing bakla ko krau kemudian ke ke hok jenga mo ngadi ke hok jenga kum khasi badang along kanu kan yamro ke culture ke ke jenga tingala ngadi ulan kangala non kami culture ja Nama sisin mengiladu itu ke ngiladu ke ketien ngiladu ke riti ke dustur tak mau ngimnong shu tementak kemayung pada barnes no kinung Jerman magi kikren Jerman te mangila dangi kwa ban lecture ki ni hap kre Jerman mo nama play maki ki ken korte maki ki long Kristan bar hoi ki long Kristan rekin iben padeka ijong ki ya kariti ke dustur ka ketien ka thali kim ju iben dalele te upareng badlay mau blay wan rai ka ketien sini mangipan mentang gile kumno ni isi ka ketien ikwa ban kum pareng tak kejing isi ya ka ketien kejing pendo ya ka ketien kejing pendo ya kariti ke dustur brokoi ndai ka balang Kristan nama la fiom ko balang Kristan te kila kadai ban pendo berarti brokoi ndai ke pertei baru kiri baper kidon la kajong ka ketien kidon la kajong ka culture kidon karem ka be kidon baru ko kidon la kajong ndai mangila dangi kwa banin poisha to ni hak kre ka ketien jonki la dangin kre ka ketien jonki kinum pedang ni walang gilong Kristan te bangiru kum bangilong Kristan meta ni dei ban penjanai kum ong ka jing tho ko mo ban penjanai ya ka ne ka jing long khasi ka jongi ban penjanai ka ketien ka thli ka jongi ban penjanai ka riti ki dustur ka jongi marsi sen bani penjanai ki to bar khoi ki wei kin wan na shabar ki hak khe ka ketien jongi khnang ba kin so tho yani ko ida uksamo kuma Europe ka Europe mo ki haba pi pe ki ka Europe mo Kyrgyzstan mo je nga february ka ki Kyrgyzstan mo te henrei hadu menta lada kibriu khamtam gitu bomdai Kristan ki don be gejing so thu bakra bakaniam Kristan kade kaniam nayu kade kaniam Europe bakaniam Kristan kade kaniam Europe kala penlong hadu kata bagi modul bakaniam Kristan kawan be nari Europe ma ande kaniam Kristan kamde kaniam Europe kaniam Kristan kade namengi kade sadi kade na po is na po ma kade kaniam na po ri Palestine jisu de po ju ma te henrei ngira kumba po kui kardinal popar omba ka ri Europe kade ka nuksa ka bahatam jong ka JINGPYNTYNRAI ke jingne kamon ka ri Europe ka shimi ka gospel ka Pyntyndrai gospel ha ka culture joki hadu ba ka tu ka gospel ka badai na pori mingi ka pau kum ka nang jong serni ma ka lalong nam serni ma kamon ka kini ki Kristana Europe ki shimi ka gospel ya ka tu ke jingne Kristan ki la Pyntyndrai shisha ka ba hadu bangi mitu usyo baga dei na mingi kadai ka lalong serni ka tu kadai ki nuksa ka bukan saitan ni jadi Pyntyndrai te mangi ro hari kasing de bande akumta shimi ka gospel Pyntyndrai ka gospel hadu baka niam Kristan ji kadi man pau kan niam khas kan niam joki khasi nama jadi kan niam joki parimo ko le hari India ro kadi man pau kan niam joki nong India ndai suka niam joki nong serni mo kumba hari Europe kile untamo dengan terai kata kadi ka thong jo ka barang untamo ban Pyntyndrai jingai bakan long hadu utau puat ba ngin snow bakadai ka balang jongi bakadai ka niam jongi joki khasi jongi mo ndai suka niam buana shaba te hoi ke dang don bon ki ke bing de ban le henrei natharai gis dang ki ban ya se khamada kini kalian suki le se suki la ban japo po Afrika ki la kham shakhamada kini ka roi JINGPYNTYNRAI hari Afrika ki la ban bon ki ke po ka culture ki kalau village Afrika kerukom puli masuk ki kerukom kinya masuk ki kerukom penlong masuk ki kalong kerukom jengki ibu ke jingshar ibu jingrai kerukom Afrika mo shani le singi dang dona de kalian nginget pasuki ni la manang ya seprang mo te kata ke shong aga jing penia juga balang ni mo re kata ke dei ke jing shisha ba ka Europe ka dei ke nuksa jing shisha ka kan saita na ka jing bagi de man buat kuno ba ni de ban shimi ka gospel ban Pyntyndrai ka gospel mo fitip ka jingnget ka gospel ka dei ka jingnget kam dei ka culture mo ka hendrai ka jingnget ka de ban runga po culture ke kamot ka jingai kalong kum nglawnong kalong kum ka mensim ka culture ka dei kamet te ka mensim ka rung kamet dei ka shimi ka durje kamet no te kum mangalong kum ni ka dei kamet junga ka dur ka dar junga ko pau mangalong kum ni mo ka dei ka don ka junga identity ka long dur mo te kum jor ka gospel ha ka rung ka culture
Kashimi ka dul ka da jung tu culture kata ka dei ka bagi jing so jing persutu jingi sipang ka jing penrai mo kemudian apa ka gospel ka wan deng ka culture khasi jingi ka dei ban kup ban phong da ka culture khasi kena bukan dong shisha ka kata ka jingnget ka ba penrai shisha mo nan ta jingi Di father ni pai kendia kalau dia pangga jingit kasih dai kita mungkin ka suar telan kata roh itu di teng ni kumki Kristani undangan telan kata halor kata don ye father bukan don si batai kendia ni father sa ban bak kalau tu te kade gani ba ha ka culture mo namar ka culture jingi Hebrew kade ka ba ka mi nangi Hebrew mo ka ba mi penlong ka culture kam de ba ai jumle ka de mangi ki Hebrew ni penlong culture mo da ki post da ki spas nam lesi te namar ba kade ka ba thau ru Hebrew ka doni ka jingba ka jingduna kano culture da phishim wal ka culture pharing ro ki don bun ki jingduna ti joki phishim kano culture ki don ma ka jingba ki don ki jingduna ende ki bobon ki lang bo ki boba de ki don ru ki ba ki jingsli ka te kum ka nuksa ip lapo hapeng ki po Rusia mon ka balang Kristan sini ki Naga ki Mizo ki Kuki ki Garo shaidan ka shibanta je culture ji ki ga dei tu ka jing lum kli brew ka jing war kli brew head hunting mo ki head hunting ketu ka dei ka banta je culture ji ki ka por Rusia andre da ka Long Kristan no jo ki la like no na ka tu ka jing na tu ka practice na tu ka banta je culture ketu ka banta je culture kam dei bo ba Mereka baru ngi sotu I mandai mat free ke beri kamdai ba mo kene ke basniu maka si mundur ba baru ngi lai ban lai kita ke beri lai hi amlu te katu ke de ke benta basniu jeng culture ke jingduna jeng culture mo mo ke jingduna jeng culture te ke balang ka jingai Kristan ka wan rung bar ka pen khoi ke ni tu culture da ka balang Kristan ki Naga ki Mizo ki benta ki ne si betu ki la lai ne tu jing sniu mo ka culture ka kham khoi benta Kumju ngi ke KHASI bang pi ngi don bon ke jinget be ke jinget utlan ke jinget ke ni jinget ke tai ke jing bon ke jinget be ni don apde KHASI jing kum kan uksaru ada mulong ban ye ya laingot mulong ban ye jing laingot mulong ban shendur laingot ke tu de jinget be mo bonamat na bunsin lai shendur laingot juja e de te ke de de jinget be te ke jinget be ke de jing sneo jong culture ke de jing duna jong culture mo te ke de tu ke ba pun ke ba te marawi ni Kabate emarawi, kijing be ji te emaraw bhai ni mo te ka jing Long Kristan ji kamon ka jing rong ji gospel ka pen kho jing na kini jing duna baro te kum ta ni kum ki Kristan ni ne chi kita mo ni ne chi ta galang ni lalai lu ki bri badang ne ji tu jing be pa gidang long ki maraw kim lai lu chi bo phi ko aban ye lai lai ngo chi parlo ta na ka ta tu jing be phum la ban ye lai phum i no i sha dien hab lai tangan gon mo ka de ka jing te emaraw jing shisha Tapi kalau kita kawalan ke gospel kawan berperkut yang kita jing duna jang culture, buat kawan penjanai kembali ke gospel kawan, jisuan penjanai ke culture, mendai wan perlu pendang. Oh, ketul ke bagi orang pi ketul ke suara ke taro berkoi kidon ki jingpang ki baper. Bila benda ki jingpang re ni pada kum ke jingi kum ong pada mo bangi hatu ka por bamdon Jingpynshai. Nak jingbam don Jingpynshai tingi hang nge ya kaba ki Jingpynshai da ki tu ki da ki patmen jungi ki me temen jungi ki Jingpynshai bangi nge ki turu namar maki kila Jingpynshai barkil kilabu hangi kum ki KHASI bangi nge ki tu tementa ladangi nge ki tu pat hatu ngidang Long Kristan ya namar sisi bangi Long Kristan ngide ban bu no ki tu ban pe haga Jingpynshai jong ka kanyam no ba komplain Kristan la gitu berkhoi kilong sisiane kadai kata enrai kawai pat kadai ke jing bakla kadai ke ni ba bunsin ni ki KHASI ma bala nama pala ke jing be ya kai wajah jing tangshu kam long phala khandet ni la ngai be baka dai ka jing bre ang su ju ta terma kum ka nuksan ai fi Shibu beri wayo jing shit ma beri unda yo jing shit kaba jur ba ni tip ni wayo jing shit ba khan ke jing shit ba jur ke jing shit yo equal mar de pi equal mar ba mi ka tu mi tai I ka dur kul mar ni ku tai ma KHASI jong ni tang shu ja ku to lo o la ngal lengko
Tadi jinggit jingi. Tang Shillong tu na buan bagi ke por pada sengi dan im pada sengi beri wan paduai bun lagi ni kan ko pada sengi siang ini baru fai kini dari psychological. Kedai tadi jing pangshit. Ki iyo pangshit tapi ikut mar gani ketai. Mo dari ki beri jingi pat adon lepas tu jinggit tu jing tiang ni kan ko tu ki orang balangan kan ko. Mo itu kedai tak jinggit bet. Jisha kam dei ki shisha mo ile do ki lang ta ga jingngeit be mo te bon sen kini ki jingpang ki bon ku toro issue kan no oba dei ga taro dei ga mo dei ki la kim lese kim dei ga mo o ki don ka ta teng kita dei ki kies ba kum kita ki duna ba dei baro kum ba ki jingpang ki bawan to ki ure ki syukur no kulma mo ki syukur no kulma ba ngat ga mo te ga ta ngatrai ki bre jingi dang klani ga jingngeit be kata ki jingngeit be dang don ni jingi tang shu jagung kini jingpang bukan pelak dia la shu tharai bangat kusut bangat ni ngat tai mo te kata tang jing ngen be ni tharai ni haban nabaga gospel ni haban kum ki kristan ni ban laj na kum kini ban ngat chu kini jing ngen be mar ko ba we nong tho o mo da ka ba nget kum ni ai bori kusut mo ni ai bori kusut pang kendiat de na ga jingpang de le kusut kimo tu kusut jo pli kam le ju ni shu kan no ni ai bori yu kai tu yo bor si shu no ba ya de wale amang te yo bor ni te la ga jingget be jing sang ni pen telot ila dia ma ki pen telot ga jingget si sen ba bang long kristan ni de shi ban nge pala de kum kini ki ke mar ka tu ka pen telot ni ga jingget Father through experience ma man shu share khindian hak por ba I dang emi me por ba dang ret tu para khat du jungi te kadon por ba Shwabun nap shisnam, tu biok pang ta jingpang ba ki doktor ro kim lap ki jingpang, ti imei pan shikang ta imjunget hira kini ki shwar ini ki thalan imjunget, ti still pada hapor bi I shong taxi I shimdawai upara, ti hapor ba shong par taxi I tai wei kong pat bi iya upara junga aret ke mat aret hafa ta ba klik ke stang ba klik, ti tai kong yong pang yong nung ti imei pat yong lap ra ki jingpang. Di Shindawai di dong try du tau nyong sok bet taru tamba itai kong ri ong ning dapat nu khulung te masa khatlan yang ul him le chata gas im smith te ini mai pan yong alam kristan ni kita tamba still mal bajia pala hado yo khur ma ti yong ta kai yong itai kong ri ong shulet namon kin num sim pisa ra yong ta ti imei pat I yong tau ba jat bajia yong pun ti yong super sang namang li pak doai nak I ra fata ti halas ha jing do lat ri mai I let kan sto basim da let pada sti gasim marsin pet ti ga le kom nu ti pra thamba ko ong bai pa ula sa bang la nuoi hanu sim kai na nu la batai ta ko kom nuoi ti imei ong ila tien ti ong le kom nu ti ta gasim pada ko ong ba wan tang lai set Di hapor we let ime I testa kata kom let chung stay da let tang lai set take lai set ang pada ru para jing ru kwat the de kata ga jing let chung stay ru hamshim pisam shim ye ime bre shu ai bura mun to shu ai tang ki so da kat to kan de nak tu ru ang pada ma par khat teng wat da ngi ki kristan ya long kristan da ma kani ga jing nget khasi chenrai ka kata hi ni te umungi ong thalan umjuba mi dukhan KHASI ubam te taruh tengah pet pada hari ngopet bakar rom jia itu pararu jadi kau penlong yang ar bangan ngit yang thalan yang tagi ga ongi pi thalan kataru kidon mo e kata ni mla bandan mangla I jingja baja mo andai ke bang ongi pi ma kolong ba teng ni beli pat na jingit bit balat kat ke baja la syukur no betang gitu te andai ki nyar ba ki ba kum gitu ki jingja mo andai ni pat Shillong je kel asyu ong shong kelum be kita kata mo kumba pada senche batai ni romba naki samphongut ki bre wan she pada sengi mana mon be exoi ba dei be exoi sha pada sengi bo shong soi sha tu bre naki shi spa tang iwe tengah pa iwe rom jam sha kiwe ki dei psychological ki sudah te ke dei ta ki jini be mo Ini kita kalian ketaruh kempet kita ni kita melawan kan. Dia pada kan kendian lepai yang sini kan kom kenkur KHASI. Dia ni kom kanyam kristan ni pendu kata. Dia freedom kan ini pada.
oh iya kata ke ngatai kali ke minta jong ka kultur jeni mah ladang Long Kestan ni dan itu ka kain kur ni dia ka tip kamu ni dan itu ngatai kata Shillong ba ka ni kene ka Jinglong minta mo ki beli minta ki asdang man kelate kena kurukam kain kur ndai ba kabalang kam penshilo de kata ndai ka kadegi jingle jeng bangi ngin kain kur gitu ga jing penitu kur kum nuksa kanunga na pleng ki kimi pa ke jong ga juk mamenta ki boju lami ki kur man le jingo ki kur ki kha menta ba duna ba ngagal ni misyo dan khna dan len ke mau imagine shi yalam bol kha bol pe di bahaya hasamo sejinga pe kur ki kha mo to ga to ni sedang ni to ge menta ki khna menta ba kim tip shi to gi bahajan dulu marke kila segi kimi pagi penshilo te kim dan shu to ga porban yalam male penitu kur penitu kha mo kata kadai jing dun kadai jing bakla juni ndai man kanoi no kadai lagi jing mang bre juni ka juk ka menta mo ka juk ka menta la long individualistic mo la long marwai be ya teng wat ki ba paramarjan ba jan ro ngimi tu shu mo kadai ke jing long juga por mo ya trai kadai ke jing bakla ke jing duna ko khraw na kadai juni nomor ni ki khasi ni don kadai ke jing tip ko tip kha ko khlan ba ji sana ro ki por dai mo ingin dia bantu naik itu, maka tu kan dia buat kemudian kamu mo, kalau ingin tip sih kur kita buat hantar ini lah kelapa marui mo, kan dia kecing tip kur tip kah dia bantu kelan bah kecing ini khasi penar mo, maka dia bentar ke kong sang baju ke kau show juga. Katu ketika mau pada bandar semua ngaru penerak itu, nama beli itu bang lagi sih bang terima, kimia tip, kiasa marui. Kimia tip kur kimia tip kha tengah sekali pede dia haga por haga yap ka im kisa marwe kile marwe jadi namar hoin dapat nanto par ki maki ki khinkur tang gitu ki ba ya jan barki begitu ndak ayu par khinkur sho gitu ki biasa marjan ki khin namar ki dang elek bam ki dang elek ya rung ya ni to ndak ki ba sa jangan ki dek kur sho tadau ki hadin nak ya kendo ndala katu kan isnem ki awar ye sepang kumuno ki sei ki dan kita ki kur kumuno belengi ate kur nak kadau yu ndai mangi kumo fadar mo ki khasing ila idon ka jingte kur ka ba khlain ba ka banga lai kum ka jingya junga ka ta yu kadi ka ba ki long shwa man shwa juni ki shisha ki long ki bri ki ba jilliu jungmur ba ki ba kilangam jilliu ki barokhoi ba ka jingbo ka jungki habang ya kren sepang ka ni ka jingtip kur tip kha jongi mai sathi se bangatri manga kidong adu kapta ni sutana ngilek long no ka ko jong pi se tepi pidang oi kata te ngin ka ngin pidang nama ba pimle ki jongi mo ne maki ki ong tin sutana nama le yu dang pidang ya tip kum no baling ngo mai kha pidang ne tip kum no baling ngo ban ken ni kori ya ki mai kha ban ken kori ki mai ban ken kori ki ni ban ken kori ki mai san ki mai na baru khoi tementang yung kadika jing ken ketu kerap yang iru bangin yatli katang hajing jinglong bre jungi ngimlong marwai ketu ka jing tip kur tip ka jing le kur ga khlan ba ki pon sha ta da man shwa ni baru ni dan ni keran sepang ta ga khendau kur ma khendau kur bagi sikur ki yo ta lang baru khot ma ndai menta bat kane ga hit ka khendau ka jaka putal ade tang jom shimet Pementa kita kamtam di kado, kado mak iyo nadong sedang ki, bagi asisten ba orang jom kado mak kalau dia jom kan, dia siu jom nur. Mereka jing sotu ke batan rai, jing khasi manusia galang, kado kemudian kadai kanong ri ka jom kur kajat mak, jom kepo. Tapi kado kadai ban pediang lagi berkhoi, pediang sama ban iya kado kadai kaya baru khoi inwan. Ki kur ki kha ke tam ki kini wat ki man ki para ki de man ya ki de dan mentar mo ki de ki yen ka yen jong ki ya be jong thaulang mo te kata ke de ki jing sung tu mo shan de mentar pa kla shu nilai klat noi kata ke mentar panta ke Shillong by private property ka jaka jong khadu la long private property kita mengla dan lapalan mo
Milarius pa palat mo. But yang tanya semua kat kak, wadi ke kendau kuru, ya dia no. Mak dia kam ka hok juga jono bandi kendau kur ke dia juga kur. Dia ni sama ke pada kur. Dia minta ke don ke jingi dia wadi ke kendau kuru. Wasami ki sami ki jingi le wala. Tim father tak bon ki bangi kan ki beranwan. Te father su ai ke jingkren penkut lagi ka message yang ki kon samla baru ki papet ya kan program kalau kan ka JINGPYNTYNRAI ya ka JINGPYNTYNRAI kan yang KHRISTAN ha ka kom ka culture jini KHASI. Sisa ka ke basutra ka JINGPYNSHAI mentaraski. Para kawai ke lomba mangi ki KHASI ngim dei banklet ya riti ka dustur ka juni. Ya karyam ka bait ka juni. Ya ka ktin ka thali ka juni. Namar mangi ki KHASI nilong kibriu ki barius pa. Kibriu ki balat dep pendep la ki ahmad jumublei ki latang te yang ibro ki KHASI. Tagadaw mangi de ben so sarong mangilong ki KHASI baladang sisi ni so sarong ngi penne ya kini kiriti ki dustur wala ngilong KHRISTAN wala ngilong hargiwe kinyam namar kariti ka dustur kadai ka jongi barka kumoi fadar mo ka gospel kadai badlong tenrai hani bar kani ke jinglong tenrai kan penne ya karyam kabe kan penne ya ka ktin kan terli kan penne ya kriti ki dustur kan penne ru ya ka jinglong ki jongi KHASI wala ngilong KHRISTAN rei kani ka tenrai kane bani kata kado ngimde ban isi sisien mangilong KHRISTAN ngimde ban isi yeladi ngimde ban isi ya ka jinglong tenrai ka jongi ban ngimde ban klet namaru po Francis haba Ukraine barki lendo kiriuniam hapo Bolivia uong yaki ong wadnung klet nang no piwan wadnung klet ya katenrai ka jumpi namar si sien ba mapi piklet nang no piwan ba piklet nang gay katenrai ka jumpi pin salong ki ba isi ba pin sapi isi yela dia kamat kibriru ndai kata daw uong yaki wadnung klet nang no piwan wadnung klet ya katenrai ka jumpi haba Ukraine yaki Nigilendo kiriuniam ha po Bolivia apa ulek ben siratu gari te gadi ru kale gal bangi kuban wanum kla dekat raga jungi wanum isi ikaktin ka thle wanum si ya karyam ka bet wanum isi ya ka jinglong KHASI nama katu ka de ka jingker ku go blai bla ai hangi ha ka ha kum ki brio kum ka jai ben rio khna bangi du ya tei ban ya chakman ha ga wala ngilong KHRISTAN ru kani kan yara bengi ban penjanai kumba ong jisu la ga kiti ban penjanai ya kariti gitu ben rio barako Kadang jangan suka menang ba kini ke JINGPYNTYNRAI ke JINGNGEIT ke bagalong matahari KHASI jungi hari KHASI JAINTIA jungi kadi ban ya chepram na kaliang juga balang dan kemen ne ban i ba balang ka nang ya chepram ke ni ke JINGPYNTYNRAI ke JINGNGEIT makanang ba goi singin yo shisha taka ke balang KHRISTAN ke balang KHASI tanrai jungi ke badai sibenta jeng culture jungi ma matrai ke ni ke ban ya chepram ba da ge juga por kwar ban ong ba haba kebalang ke persiang banle kani kanu kebalang persiang banle ikani ke JINGPYNTYNRAI baru gini bani persiang ma pada gidai kebalang KHRISTAN gidai balang KHRISTAN ro gidai bani persiang mar kedai ke jing penne pen sai lo jong ke dustur ke ya ke riti ke dustur lo jong ke jong ke culture de ha ke jaka bani kan tho i we pat ban ong ba o kito gidai banle kum to gidai banle kum ni hendai gidai ban pensulur nama haba gile ke ba ban penne pen sai lo ke jong ke culture apa gidai ban pensulur ma kum kan usa ni don ke museum po mau lai ban ke ba persiang penne pen sai ke ya ki culture jong ki beri po not is India kadai ke benta ba ke balang ka le ka pang na ka benta ke ni ka thanjung ni mo kadai ban so mu i kata kadai ban so kemen ni kata baring kadai ban so buram me ke balang ba kala le kum tamo te mono ro ba persiang penne pen sai culture jong ya culture KHASI jungi kadai ban buram kadai ban pensulur kum kita ki jai beri di ban ban ai mensim shu ki ma kadai kam go bha ma bo jisu mau jisu ki gisran ki ban complain jisu ki ong don wei brio ba le kam phla ka kerteng jong me to ki ong pensange na yu le jisu ong no bat pensange kita ki bale ba kam bha ki bale ba ki de ki lok jongi pensulur ki ka juro akeno ga benta jo ki JINGPYNTYNRAI ki JINGNGEIT kata le mono ro ni de ban pensulur ki
ini bershilo ini ben I'm sim iki maka dei nam ta jingha jong ka jadam riu jengi thì nganget baro ni bapak ni kani ka Jingpynshai ni yo I bat ni yo snow shibon ki Jingpynshai ni HALOR kani ka JINGPYNTYNRAI ka nyam KHRISTAN ha ka KHASI JAINTIA but daga jinge kran but jinge tai jo I Father Barnes Mauri but I Father Patrick Warjri nganget ong ni yo shibon ki Jingpyntoy but ngin se kendo biang hakoi pat ka por HALOR ki bai pat ki Jingpynshai kule shibon